Kinong di madan ki basong kelan mengor haplau office ke Shillong Municipal Board kilaweng no shipore ke jingi ki adien bo CEO ke Shillong Municipal Board ulakot banya kren ni kinong yalam kinong di madan. Hadin ke jingi lang habe kren bikila pathai kubor ka kong Angela Rengat kale thu bo CEO ulakot ke jingi lang kinong yalam kinong di madan ha ke santrik urempang arjar arpusan banya taya ther halor ke jaka shong di jingdi kinong di madan. Implementasi kani ka jing yakhi kalong ba ngis ngokhya ru kata-kata banyu i ketu konutes ka bami ban kan ria no yakini ki hokas na ndailat sakat tu kan ni ki cakahang tu hi hajan ndailat him de ba ki kan ria sa cngai ndrai ka ka bangi kan hun kalong ba na ru sedang ni ong pentri kam hok le ka an Ikaan kalau abatai syai pada benon tak survey digital survey claims and objections kamu ban petik ki keteng ki bami nang tu ki de auction em ki nong de madan nang ta saai kataka certificate of vending nang ta lang bat ki nong de madan hi nginya ya ke nginya pet hang nu ban song kat nongot mo nginya pen bet kadi ban internet kadi ban long syai kadi ban nabas dang handai menta kan ka step 1 2 3 padap ki akan thi ka basah kami tekan notice baong ba kin kan ria no ki ong bah rekrut kin penlut untuk hamuda seni sejan state bank ketu ke penlong yang iban mi madan taksi but ni dawa baka de bendon ke emergency provisional town vending committee meeting bania pet biang halor kani ti mentakas ni nakan de jinga ki uni chairperson jong ke provisional town vending committee ula rai ban to ban pediang kita ka jing ai jingmut but ban court meeting no la santarigo February ngini up kata meeting rehat ka meeting ila ong thik pathik bade ban pet biang bahato to ka survey khamtam ka to ka digital survey ngan ong epi naman bangingim hun ban chu tray hak dak ban chu le tang dep te ban pen paw bala le ke kan pen mi shu iki kan rum kan ram khamtam lada pi le kum ai certificate of vending ya ki bam de ki hokka hato ong nga kaya rap na kapan mi susu ki jing da ka bapan bon susu ki hokka ki bamdei hok bandei ki hokka ndei ti ngi ong thik pathik le step by step bat le pania mo ti nakata ka daw ngi ong ba kata ka meeting ha kata ka santarik ru ngi hap banya song banya tong ini sedang so pe so thik ite kindai la ngin pet biang ki kerteng ngin pensisa biang nang tu pat ni saya step by step ke nya ya lang man pe hang nu ka biang ban song hang nu ka biang ban nama kata ka jing mang kata ka pisa tingkaro ban snai ki stall ne ka khande ki bayarai lang ha ka provisional town vending committee ti kuno pi rai ban perlu kata pisa tingkaro pa ba pi ai contract sano ka bam la lo ni kwa bakaan kanya thek pathek bat ban trai kam hok bat ru bam num le kanu tang dep ni kwa ba kani ka Shillong kan long ka model town kumnu bangi pen bet yakini ki kam ki jam ki hokka kala ban long ban internet sisa te ladang ya trailang ndai da kim trailang pa te kan pen mi susu ki jinye kan dum kala long no ko order ke ba pen mi simet mo nama ba klam ya menjur te ka provisional town ni committee te ki identify hang tu ha tu ka muda parking lot ha police bazaar ti hang turu kanu ka level ka bakham biang pina taps chakrum la se kam biang ka kham suk sni chajrong ti kaliru menta pina perkhat kin park sai ti satu sha jan state bank main branch hang turu ngai iklas dang tai andre ngin hab ban perkhat ru kinu ki jat jingdi kam ya hab chanu kam dei ba chu le kan ram thurmot ti sakaway ki identify kum ta hi bat ha hang to kan dai lat hi ru kin pen kham sa phriang te hang to ha long mdei ban le si ha ka tu ka lenti hi hang to mdei kin ai benta kum to ka mdei ban shilen ter le si te kata jing sisangi ha ban ya rai lang ha inui bentai ba kham yar ka surok balong man bu I stall ha kan ko kom ban snai ta ila ban long bi tanap ha pe ha ka size kat kum ko jing di no